Degi spangut kinong yalam bad khat Sengbhalang gle tur pajba next step shakakat lingsun ka Shillong ha umroi ribhoi district ban khang bad bekrat ye kinong yalam jong ka Jyotish Prythadishwar Shankaracharya Avimukteshwaranda ki seng ki riushit niam Hindu ki batmu ban penlong ya ka gau dhwaj stapana bharat yatra ni ka jing yalap pajba ban khang no ya ka jing bam do masi hapo kari ka Jyotish Prythadishwar Shankaracharya Avimukteshwaranda kelapun benar banwan penlong ya ka gau dhwaj stapana bharat yatra ha Shillong ha ka atarik risau banpin benar ya ka masi kum ka kmi jangkari ba bandawa ya ka sarkar pedeng bakan pintri kamno ya ka an ka ban khang ya ka jing sho do ya ka masi habuyo jing tip ya ka ne ka jing ya tur ki Sengbhalang ki por pinya district ka ribhoi kilapha ya ki magistrate bat ki board pulit ki bakhlan bha chaka kat ling sun ha umroi ban tem ya ka nu ka jing klumar ka bala ban pinthut ya ka suk kasan Lakade na kanong do bentaro ginyele hi kat bala makin sengit ya kum kine ki musnya banaba lakade na po rengko lakade na po sun lakade na po umro kiti sun kayang nanta tauba do bro man persya ki ba persang manusia tolong ke isu go baklik ha ka jela no is ini bro kowe tekin ke bana kalian jungi kum kino lam snong de mar barok nam nek jungi tingi de bam do masi di ban ong hi ban penbena ba ka taka masi di ka kumi gi jun ki nimla ban pediang namar ba kumdo ya ubri on khana ka masi ya ubri to ka ubri di nak kalian juni tinggi persya ka bide perta ka jun sembu gi jun ki bat ya ke ka banadu hentai kulong kuma ke lebu ba ka masi lele ka dok masi le ka dok masi ka batei bahai ka ka phat ka ni ke kum ki nong lam snong ya ka bi ka ni sembu persya hang ini di nongwan nong sit nyam bawan pra bawan pujat ya ka imlang salang ya ka imlang salang bagi kapis kata kapis kepada ko Meghalaya di kumtahi tangba katbang idang ya keren hi mentakas ngi panaba kimya wan shu mentakas ngi te antahi ngila ikren bagi district magistrate bagi keluargaan tu ban nakaliang juki kila ai ka assurance ba nakaliang jung cabinet ru kila ayo kata ka order bakim dei ban ai ban lan ini gi riu shit nyam ani ko airport umroi Meghalaya. Very clear. These people should not leave Umroi Airport at any cost. We will, our volunteers, our members will be present here along with the people of the Khasi and Jante Hills. We will be giving a press statement calling everyone to gather at Umroi Airport tomorrow at 12 p.m. And at the same time, we also urge the state government through the district administration, both of Ribhoi district as well as the East Khasi district. We have not seen any statement given by them whether they have given any permission or not to these people to hold that rally tomorrow. If they have not given any statement, we urge them, we demand that a statement should come forth from both the district commissioner that the rally proposed to be held by this group should be banned. Henry haka porshi baji janmit hadin gajing yo jing tip pakasngi bakinong yalam gani seng Hindu kinwan Shillong kandai haka arpu paratarik unailur ki board district kila pentip iki Sengbhalang bat pirbenaru baka board district krayo eka hukum na ka sarkar manumsha satya yakani ka seng Hindu bakan wan here ha Shillong airport lanuru kanang ban khanglat ikinu ki jingjia ki bom snotnat halor gani ka jingpin banane ki board district kini ki lightly ki Sengbhalang kila mi no na gani ka kat lingsun ringkat ka jingma ha me ka sarkar jilla bat ki board district bakri ban shim ka jingkit khle la dami kanu ka jingjia ka basngosi la da sha yakani ka rali ban long ha Shillong